Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka MOKAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef, hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. Ki toppers lane ki khynnah kiba ïoh ban bat kyrdan ha ka Secondary School Leaving Certificate bad Higher Secondary School Leaving Certificate ki la shah khot sngewbha ha u Lat ka jylla u C.H. Vijayashankar ha ka 16 tarik Jymmang 2025 ha ka por 11 baje mynstep ha Dorbar Hall jong ka Raj Bhavan. Ïa kane ka jingkhot sngewbha u Lat la pyntip ruh sha ki skul kiba ïoh ïa ka kyrdan da u Director jong ka Meghalaya Board of School Education u Bah M. Marbaniang. La bthah ïa ki khynnah ba ki dei ban report ha Raj Bhavan naduh ka por 10 spah mynstep, ki dei ban wan ha ka skul uniform ha ryngkat ka ID jong ki. La shah tang iwei i nongsynran na ka bynta uwei u khynnah, kata ki lah ban ïalam da ki kmie ki kpa lajong ne da ki nonghikai.